Namar ke jingpen slam bat ke jing traitor ti do kontraktor bathep pai haki surok ki bahab haki benta ba pher jong ka snong ki bodan hapo ka maulai kalon ra ya sibun ki jing e ha ka leit kawan ni ki pai ba namar ba ka surok rong kala long kum ka we ni ki ahot ti bat kani klabu ka jing e pai ba ha ka kordet khan kat kum ka jing tep lai thu ba ki snong ki bathep pai thamai ki dei ha ka snong maulai nong preng maulai phutmuri lat jur ter Shadu stan bos sya molai merpeki hakaba la sakhi babaro silanter jong kastrok la sertap tang dak khti sudah hakabai dei bat kani ka jing sertap khti jong kani ka silanter jong kastrok kalabu shisha ya ka jing e kipai ba bat khamtam e kibaya dak khajat namar baki hab banyai bat ngam hakikti bat kumjuru wat iki kali kibaya bayang nakatai kastrok kilashu saw be hilan habayo banikran bat kinong dukan hastan bos kilapan pau ba kastrok ladap tang dak khti bat banyai banyang ru kamlong shu bat bon ki arsaka kibaya lengba ki kala bat kani kabu juman saw ha kalai kawan bat kila kerpa ru ya ki kontraktor ba ki de ben kloino ya kani ka jingtrei khnang ba ki pai ba kin kerdu jinge namar ba kani ka jaka yo ba ya di ki marba mardi bat ladakti bat pumpom kan kata sibun ya ki trai dukan Kat kong jilang jingman jong kani ka surak pirai long hadukan ni berarti ya yang rumlong te sekali bon baki kala tigi ar sekali bon baki kala menen nang sikit kawai ka baik ni te kabu juman sa kan te ka jingger par kalongnya itu jinong sena ki kontraktor subha bikinnya le khamkloi kan khnang ba kan benthut ya kalai kawan bat ka bui ke jingmaru kawai kelahi la baros katu tu mo nadu nanti dan yang hadu hangni ru kasimpor pelat kan ya kaban ya ada hajing sya ka di bandap kloi PE hi dagi jong khmat hadu kat ni kala kta moi kalet kawan da khamtam kani ka jaka kani ka ba ngicu ong bak stan bos ka bai de ka jaka jong phut muri ba kumju jong mar baki de ha kani ka jaka besi perlong yo nadu mencuahi te kibun kidukan hang ni kidukan marba mardi bat kumta ter te pi da kani ka jingja hang ni kaba long menta sertok ka khti kumni kalet kawan kam sukshu khamtam ngai sinai gi badia marba mardi bapli kam i long khu chu kala i segment ba keren dulu asiat ka khti mo darang ru ka pumpum ka jur te bapli gi badia do badi jur badi so uni kuntai kala khta ka jaki khamtam kamai gaji ka jongki ami tenat chu bapli ba kibri ki thit bam ru namar ba lasiat e pumpum lasiat ka khti te hawat ngisu thu ba ladun kam ban le kita ka ban thep to pipe ka jingdon kam mo ki long ye ki ba per po maulai ka jongi henrei min hap su thu pa ya timing ke ni kan no ko wara jing e ki balet bawan hak tu sgi kan teli ki skuti ki ba orang ni kan teli ki kali ket ki ba sakut dah kan ni ka jaka tang nak dau ka jing trei jing thep pipe jong ka PHE hak ni ka surok ka jongi ka ni ka area bang lei hi na du kisnam ki ba leit ru kani surok kalong kumni hi kanu dik sni jo kini surok sipang ti sipang kan pra sipang siang surok te kanu ka jinglut jong ka department ka ba trekam hang ya kani ka surok te nganong ka dei kata ka jing torti jong ki kontraktor le se ki ba makim la ban sim khia kim la ban sung thu khamtam ni ki surok mata ka de ka wei ni ki surok ka ba ong khtim farang busy ba pun mai kali ki ba ya ling ba kani ya du ki bossa du ki kali ki balet chegoti kim ta ki balet cha pom semulai kani senihu bar khoj sepul kini kiat ja kani surok te kila de bon sung thu kin kontraktor kum do prestet ya kam khanang bonumara ya kanu jing e kinang let nang wan khamtam kinang mulai jungi hi berkawai nakaliang wa meli ka thain ba proses ti sok me masni i ya kani ka jinglong jingman ulapan pau ya ka jingso khia bha habai i ya ki pai ba kila sem sitam bha na ka jingti jong kani ka surok bat halor kani o meli ulapan pau ka jingbitar ba ka jingdom ya ka jingtrei torti dau kontraktor namar ka jingtrei dusman ya kani ka surok anak kalian jong au emily jong bolai konstituensi ngapan pau ya kajing masokhiam kajing sosnei para jo kopor ya ka kajing dom kajing bitar haga abang i ka ya kan surok hang ni hapo kabalas ni utam kalau hang ni hapo jong ka hang ni dat baki hang ni hapo nong pedeng hang ni hapo jiur nong lum ter jong ni ka lain gi bang kelong rang rut di kebenak ni jong masuk lam nong masuk ya paham kam tam i ka ji ya ka kejar khat mo do mendin ka si ka slap
nên cái sinh habang layak nang ni pol le jeseng ki babon nak liang jong ki pak ki paj ba ki bomut beli la ka jong le jeseng bat kum jog beli mas kelas jam singe ba hadu kata nomor ka jing sniu jong surok di bat ka bas kos ni kham tam ya ba kini ki bayat ka kejat ki biar ada kejat umlong syu bani ada kejat nomor ka jing keti surok sepapalat umlong syu ka phai ka jing ka ya ka lawra ka jing ya dan men ka singi na ka liang jong ba ngal i ka julong jing man hi na ladap na ka jing adom haju kapor ma ban i ka jing ya ka jing trei lam nong jing trei torti jing trei kaput jong kontraktor kapadon kam ni kitin torti bar kaput ka daw long le dus ka jing trei ka long le dus man hajing hisha habala trei habala tan na ka JCB de ha pendikna marsen da ban tan na JCB non kaman tap mau baru mau do kaman scam kalau serta pada wana pa do label ga balor tinde ka basosi ka long ba kambiang ka jing tap do khondo kambiang ki mau kambiang de ngile i ga jingam jog surok support di nata ka daw om na kaliang jo ko mene ka lomba lapan i ka lomba la stri dusman jitri dusman ka long ka le hator kom i komba kinong ki baterai ka tu surok i komba i kamar ilong ka balong nabar ngili yo kam yo jam umar janjar pa ba ma stam pa ba nen sing janjar mata ka step rukum tu na kaliang kila tam step na kaliang ki pa gila phone yang baik ba nak lihat jengi mata kasih ngimyo syu ikaban pas ko lagi khon namar ka kali kala ha potliu hang ni ha po jaka bagi hang ni ka jaka bagi ti namar nak liang itu ki bati kim thap mau ba kim perskem ba ka daw ka songjem ba ka tayar kala yun abat ka tayar kala ngam ha po jong tliu para ka juga por ki don bagi kena school apa balang yai kum tu kawan ga kali aba ka yai ka penherbut kum tu ka keti nak ka keti kum tu kala akla sekti kena school ti ki mi pa gila ka phun te nak liang jong ki paj ba ka janjar pha nak liang jong nga kwa ban kentu mentai ya nak liang jong ka puldi ba ka PhD ki engineer jong ka puldi ba PhD ki don kam ban na po side ban budin mentah ia kan ia surok marsen dep menti don kam mantap baga jing tap don kam biang hadu ka level ba hadu mentah ka long ba ka level jong surok don kam pit kina ka long bakan scam ka joko po ban petu mentah ia ka tu ka kam di banlang mentah po surok di ka jing pat jong nak liang jong kontraktor hina kali jong ahi ka jing pat jong kontraktor tiga baju ong kasong department ban ai kam yeno ngam don objection nak liang jongal ada menteri bah tiga bor kumba kalong metan ngahap nak liang jongal ban penpau mabli baki nomor kila ada response bapla ga surok ndeng ong da pi ai kam yeno no pi ai kam ro compare te kasong department ban ai kam ngim don objection ya kata trai menurut la menteri kontrak kam tam ki breu jongi ki samla jongi ki kontraktor jongi ki kwa ke bagini kam yo jam te ka jingger pat jonga ki kontraktor ki baterai matai kan long ro rut sngop ha ta ka sngop ha badana ka long ka bala nakale phi ka long ba phi tre so ba tre ba don ru matai ka jing clean namar ka ba habangi pek ba matai ya ka jing tre hang ni I ka bala tang su bala po matai ya ka bala tang la pu ka la biang agan long ka balong menur kam huslai ke badon ki pai jong PNT ro ki mat snio ki pai PhD benar por ki mat snio ki bedon support ki mat snio tang bala ada bojonga pika long kata ada big problem ya ka pentah jong department hadin di haju ka por he kemang meneng akan kerpan dan lagi engineer bikin bu mentah ya ki subordinate jong ki bahkan ni kam don kam baki subordinate jong kapildi dari PhD ki don kam ban don lang borok simit lagi kontraktor ki tri borok simit ki subordinate jong kapildi PhD do ki don kam borok simit tega so song ti start jong ki badon ga shift hapeng jong ki khlang baki kontraktor ki nom tri torti tengah kuat bagian pej mana kalian jong ka PhD bagi jong ka PhD department
barang iya bagi men bagi te men ngam ji bagi lang liang jong engineer ya di department ken don nang ni po sen ma bani unsok ba hab le pan unsok itu rukom yang rukom ban tetap ki pai bat ki be te sai sien na liang jong ngasoban kentu ki pai ba tong ai scam ko bong mene ki pai ba ki la dab ki pai ba ki la bitar pai ba ke lak thang hadu kata aki kelas skol do kelas jenjar do kata pan borok ki pai ba kelas jar da jingget pat jong ang ong to angine sa support